Ka jingdon sab jongki khon ka rikhasi bat jantia kapau bha ha kine kisngi baka juk thmai ka penon kam dak ba pen sapriang lengba ki social media. Ka sab chna jingshna bat dro jingdro jongwei usamla na kasnong saat rit Hariboy district kapau haba ki kato katne ki parlok ki persang ban pen sapriang ha ki social media ya kane ka sab chna jingshna jongne usamla uba kerteng u aniwel thank you uba ladon laipulai snem karta uba shong uba sa ha kate kasnong saat rit Hariboy district. Napdeng ki sangut shipara ude ukhun prangsi jong ikong par liba thank you bat uba shlur sing renta thiang uba labam kwai hadwar uplay. Usamla aniwel thank you ude usamla ubetre shitom bat uba pule pentbit yalade ha ki kam mission ban sekri ya ki ba lengba ki kam sekri blay ban penyar ya hima jong u ha perthei. Henry ha kane ka jingwan kane ka jingpang coronavirus ka ba ka sarkar gelap penbena ya ka lockdown ha barok kari une usamla ha ka jing bomdon kam don jam bat omla ban le chano chano da ka ba uhap ban shong haying ula persang ban chana shibun ki ki ba ula peron kam ya ka sab chana jing chana bat dro jong u. Habayo ban yakren ban ikong parli ba thank you ila yathu bau aniwel ujusmat bahana du kham manshwa ban le ya kine ki jaj kam ban chana jing chana bat namar ba iyo ya kane ka sab jong u ila ailat ya u ba un pen le jingmut ha kane ka sab jong u kumta ila ailat be ba un pen lut por ha kane ka jing song tanat jong u. Na ko kumi to mo su habang yo I bau don ta kasap nang ban ro ban yuta asu ai men sim u ande ngasih ong hi bale yu men buru ya kasap le jong mo te tamba u bade u ong hi yang ba ngampat kwa ban pen pa men tan ma kwa so ban pen tibit so la de ndang ala tibit bahala sa te ong ada pi ong ro mai ong sapen pa wa de hadin kim te long pa hi se man ka por hi se ai men sim hi undra ban unto te teng usnai tu ki kras ntiu teng ule ke naka de ki tu kot ni ke tu ki kartun ke di tu kot mah senduk kot gitu bang senaka de gitu kita ki ying ki zat pergi jeng nak kan ta teng pada wiasu kai gitu ki tiliber ki tu tambalong asu ai la kai ku pri ki lung kena ta long ko pai ke bro dan kam dan sama tat long sulek kai hayeng hasam tu do persang ki tu yang yo idea tu pada te halas ta pada yo ibu do gitu ki sentiu ki tu pada te nakelihi na ong no menang bande mo kini ong hato kini kin hap yo ong em hana da bom de ternem kini te man pen prai kan te komut hap pralang kan ke ying yo nomor umla su yo ong stang da yo ta ka man pen pra ban pen ko ang tu te ong hap le de pen sali de ki tu long ong kan ni de ya te la do komut bahan khoi biang ka we te ibu itna ni gar kom dro ju te sai ong hi ba la men persang teng ong dro la persang na sa po ki but po yum tu teng ong sna ki ding na ki tu mo kena tu pada usal thit di plywood ki yum tu sa persang sa tu plywood tu ada ki padanga ka kmi te na batagi pa ba tamo long ba ta ki ba I ba ki khun ki ngi ki la ke ba ba te I kwa he ki bania salam bania idemah dan dewa dan gila gino ke ba sero ni dah habia priang te kham tama bagili I bagili ta ka ba ha te longi ke pa nam na batai pa ba bagini salam e kerteng cuma de I will shong sa ha sa den hamne po umsning Hariboy district ka ba ni kong e long ka ba nga don ni adu mshwa antrang man le ki belong ki kam la jong he te ding ta tang la stang ini ki color painting kap tu kan me aden kap tu sange no ya ka marblu ma I belong ka long open plan pan persang pat sai ki craft ki pa de jong ki I bamboo craft na ta ki paper craft but aden ka tu ro I ka tu long open plan teng la stop no pal hadin kerja kan ni lockdown mo mam den chakale se ngayo ya idea kan ba spang kan ni ka padi ni wall painting ni padi na ka wall peti ba yong
Tinta daw ngayon ya kanina persang sedang gini pen pulang gini kum kabol persang ya ka design ni jok pangayo idea te ka din tu katay nga la kwa sedang gini mau dan fokus ya gani sakman long kabu ser nga tang nga andre what you give way mo ki para samla bang long asukwa pan ay man simya kata mo bang imam du jingkran baru ngi ki pling dan ya ka long ka skill kata lan le man punun kami kata le stang syong yang nga pi ita daw long kani long ko ba long sha ko we ba ngai I ba kam ta mani post it ngi man kam pa yu I kata long no padon pan focus yang ni ka peti mo wall peti painting peti ta daw ngai jing syam jong nga yo ya kani new idea bang persang ya kani wall peti painting gani te kalong sha ka ba yarap yang nga pat kalong lo ba kalong lo jing I'm simpat ya ka ike bangan sawan kaban sawan sya jim jong akin te rek badi kenjat ko mapio mah ka manusia pilih ki handicraft entah ki painting hape par itu te kini pat nai pi yo idea pa pilih kini ki jai kani ka bani kong koi mar ngayo idea na ilok mar ilok chunga I shele itu ki paper craft painting ini mara ada don ya katu as chunge jadi katu long yong ba ilab ya kani new idea gin made jong ni ti ai pashat sim changa ding ta daw ngai ngapersang manwat kanya kani ani mga alap manwat gini yo ti ta daw ngapersang mastang gini khamtam ko ban kong ang stang kani mo stang kani andre kalong sya ka ba ri kaya habha pan stang jadi tu ngapersang stang ya ka wall gini ada ngasang ini ka wall te kalong sya ko nang nganang yo new idea tu ngapersang pat siya gini pelong ki wedding gift mo wedding gift ta kini ki fry kinja bolong gift from like ke valentine gift wedding gift from giveaway kinja gift bolong syong ka design mangi kwa rega normal ka kung san long banga dan lupa ya ka color painting on shwa re ding ta daw long bonong sya ka painting kam syam jing shu ya jing jonga re ka wi ba kung san pa long banga yo ya kani ngani idea mo persang ti ta daw long kalong ke ba thmai pa ka jimu jum khatma asli la du ni kong he nga stang kum gini ki color painting mo de hadin ka tu kading jing pulay jonga poi no kan pulay no sabar gen de din mga poi man pulay no sabar te asagya na to abun gis nami kamla shu ya ka color painting de hadin ka tu banga poi sabar te nga poi kundu ya ilok jonga te rung bagan jing kundu jonga ilok jonga poi kan yo tho ni last 2 year te panang ba ngayo iba ilok chunga idon ya kani idea jini mo kum ki craft ni te lang ba ju ngayo ya kini idea kan bakan ya kini wall painting kan adu menta pi persang bandi show ini pidang lek beta hayang bai asli nga persang ya kata la da balong betang ba ko long ba ban de ya ka marketing te long ngam pa don ya ka connection ban ban di ta da nga kwa ban aya ka marketing pe banong ya connection dengan pak don sini state itu tadong kawan page la bon mai da ansu fe kawan page la bon pelan regi ong ba koi ki kwa ban de ya ka bat koi ka problem ni ki kimla ban offer ya ka price yung ka mar ka price yung ka kamchim la duna at least na ka 1,000 2,000 mili mar tangka pai tre par ka pai tiar ru dak no ka apoy pa sa ki 1,000 tam te din ta daw long bunong complete ita kam duna na ka 1,000 din na ta daw ba puno ki kimlam la for ya price ka hani ki area jungi mo par gi we problem ba wan na shabar long pa pe ki don ki ba kwa ban wan mo na shabar me ka we ka problem ba mata ha ni ka lockdown kin te kim la ban wan kai ki ba nga par khade mo ban sawan long kwa hi ya ka ba man le kai ba si so ai om shu kut no tang hai mo ne shukut na kut lockdown kut no kata leke wa mar bunsen ni kawai was ha jinglong jing im jonga hi simen shukwa ban ai khnit kawai ang kai ki bangale ki bun ki ai ki rong ka sap patelen mo blu yang ngale long wat ki we bentar on re am shimla wan pendap along half no tang steng por ngala kun no so angya ngala kun no padi na kata daw bun na bun sin hi na ngamla ban pendap ya kata
pat ke bang ayo ya kan ne padong apa ya kata he bangan continue ba ya ka future jonga mo ya belong lo ka jing yarap nam ta ka jing im jonga ne ka longing jonga pa ya ki benta ko ban sawan mo haba ka jing ya experience jonga rei ke bang ko ban mo ma haba ngi ya lang ti ki jing long sam la jungi shibun ki jing e sham ki jing ya tung khu jing im jing sham belong no wat jing sha long ha ki problem jing im sham bul kom be ka wi ko ban ong ba shwa ban ai sim mo kini ki long ki kabuk sia re ka jing jonga jing fi haba ngi sham e ki jing e ko long ka ki jing hikai yang ai fi mo ve wat nom ka wi bang ko ban ong ba im de ban phai din ya ka ne ke bangi don penon kam ya ka kumangi tipi ka tin ka pa kren mo ma habangi penon kam khnjat re kaching ai ka nang khampun ya ka inang yo ek new idea new skill re kam sukun no tang pangila don ya ka ne re kata ngi don kam ya nga fi belong ma kumno ngin pen tre kam ya kata ani skmat kin nong belong ya kata ko ba shu ai mo ma ka jing shem ye jing long bru jing e don bai don bru bong about puspa ni bodu bom bam lat ngi ching no boro ngat ye kata ching pang ching stom ju ka tang ki problem ju mo ching ko re ko wai bong ko no nim dei ban phai din no ade kata ke bang i don yai bi shkman ya ban long pat ka nuk sa pat ki wai ban ka ba pha